Voice of the People's Party ka shim ïa ka rai kaba tyngeh ban suspend haduh 3 snem ïa u MLA ka North Shillong u Bah Adelbert Nongrum halor ki jingkynnoh ba u don kti ki kam pyrshah ïa ka party. Nalor u Bah Adelbert Nongrum kiwei pat saw ngut kiba shah suspend lang ki kynthup u Bah Snar Laloo, Bah Imti Jamir, Bah Wilstone Sohshang bad Bah Richin Business Marwein. Ha ki shithi kaba la phah ha 24 tarik Lber 2025 da u Vice President jong ka party Dr. Kara Shen sha kine ki dkhot jong ka party, ki la pynpaw ba ka jubab kaba ki la ai sha ka party kam long kaba hun bad kaba sngewtynnat. Kumta hadien ba la ïatai sani bha da ka State Executive Committee, ka party katkum ka article kaba 3 ka clause kaba 5 jong ka riti synshar ka party ka la shim ïa ka rai ban suspend syndon 3 snem ïa kine ki dkhot. Shuh shuh ka la ong ba ha kine ki 3 snem kine kim lah shuh ban bat ïa kano kano ka kam ne ban don kum ka hok jong u member jong ka party bad kim lah ruh ban mihkhmat ne ban leit kren ha kano kano ka rynsan kum ki briew jong ka party. Bad ka party ka la maham ruh ïa ki ba ki dei ban kiar na kano kano ka kam kaba lah ban ktah mat ïong ïa ka party nangne shakhmat. Lah ban kdew ba mynshuwa ka don ka jingïapher jingmut hapdeng u Bah Adelbert bad ka party halor ka jingai tiket ïa u kyrtong na bynta ka Mawkhar Pynthorumkhrah bad ka Jaiaw constituency haduh ba kane ka kam ka poi shaduh kane ka bynta ba ka party kan shim ïa ka rai kaba tyngeh ban suspend syndon ïa u Bah Adelbert Nongrum lem bad ïa kine saw ngut kiwei pat ki dkhot.